ta shimit wan thit hang ni lai jur gi juti ni na dukan jong ikong Rosie bat iba Ruben ani ni ka Rosie's boutique berani porunja kidan gini ki mar ki macai prepare ki bag contain na lor jong ki t-shirts ki shirts bat ki bedan hang ni shanish ki nong phila ban lap shoi ko kamera ka bret tu kamlik pan khanan re de ka jaka ba phila ban test ya ki jan ki na ko jong phi jo por phila ban lap ki t-shirt hang ni halala ki jong ki size bat ki design prepare na ban ta jong shinrang ban dam ta ji kan thai phila ban lap ru kini ki ir ki ba bon hang ni ki bangam tep shu nanti ru ki dan ki juti ir tep ki balog juti temen masha tang pe jong ni ba phong ti juti masha tin re man tai ki phong la om shu ipe tin re I baieid ru phong gom ki jaj ibat hak jo por ru ki dan ru gom kini ki juti ki bangang la pen pralu hang ni bang layo hang ni lai jur hak dor ke ba best ke ba khias ba ke ba ler phiwan hang ni phila ban lap ya ki juti bat ki design ko per ki dan hang ni tin lor kata ru kini ki patulun ki ba stay kum tu nalor nang taru ki but tembo tapi kwa banyo ki juti ki baler nang ni shlong piwan bet wat di shlong ni ke mat ki badan ni kini bat ke Rosie's boutique ba bubu pa di ni jan ki nek bufer ki ba phila banyo na bata jong ladi bat ki ba thai mo pa ngati ngala khush la juti baler phiru wan lang shini pa phi yo ki jan ki nek ki ba kampe